mynne kane mo. Bun ki bym ïoh shuh ban ym teng ïa ki pule ka jong ki. Don kiba ïoh ka testing center shabar jong ka jylla. Hangne ngim pat don ei ei ka jingpynkhreh. Hynrei ngi la pdiang ban pyntreikam ïa ki CUET. Ka don ka jingma kaba khraw. Lada ka sorkar jylla kam pat lah ban pynbiang, ki khynnah jong ngi kin hap ïaleit ïaleh shabar jong ka jylla, bun ban pep skul noh shiteng por tang dep ka klas 12. Hato ngi hun ba ki khun jong ngi kin pep noh tang klas 12? Namar ba ka sorkar jylla ka la pdiang ïa kata ka jingpyntreikam. Kine ki shu kwah beit ba u Modi un ong, "Good boy. Good boy." Kat kaba rai na Delhi, "Yes sir, yes sir." Ka ïa ïap ka khynnah pule, ka ym ïoh pule shuh, ka ym lah pule, dep shuh. Ngi ngim kwah ban long kumta. Ïa kaba ngim ïahap ngan ong no. Kane kam ïahap ngi. Ngi donkam ïa kata ka leadership. Namar ba ngi rung sha ka ri India. Kam dei kaba ngi la don lypa sha ka ri India. Ngi la pynlong ïa ka ri India ba ngi don ïa la ka jong ka tynrai ka thymmei, ka rukom im, ka rukom pyrkhat, ka rukom trei, ka rukom ktah ka jong ngi. Nga ju ong ïa kiwei kiwei ki paralok, nga ong ngi don ïa la ka jong ka history. Ngi don ïa la ka jong ka history. Bad la pynrung jubor ïa ngi sha ka ri India. Te ngim lah namar kata ka daw ba phin nang leh bor haduh mynta, em. Ïa kaba ngim lah ban pdiang, ngim lah ban pdiang. Ngi la thoh ka shithi sha ka sorkar ba lada ka sorkar kam pat lah ban pynbiang ïa kita ki testing center, ïa kine ki samla ka jong ngi kiban ïaleh ïa ki CUET, kim pat dei ban pyntreikam. Lada ka sorkar ka pyntreikam, ngi hap mih paidbah, nangta ki khun ki kti jong phi, phin mih lang ne em ko ki paidbah? Namar kata daw ko ki paidbah ngi hap ban sngewthuh. Kaei kaba ngi leh kam dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Ngi la thoh ka shithi ha kaba ïadei ki casual worker. Ngi la thoh ka shithi ha kaba ïadei bad ka jingbym pat ïoh stipend jong ki samla pule doktor. Ngi la pynher ïa ki shithi. Nangta ngi la thoh ruh ïa ka shithi. Mynne kine ki sngi nga wan shapoh Tamil Nadu. Nga leit sngewbha shapoh Vellore ban peit. Haba nga la poi shithi nga sngew ka kamram jong nga ban leit ban jngoh ïa katba nga la ei ïa ki para doh ki para snam kiba don shapoh Vellore. Bad nangta nga la leit nga la ïoh ïa ki khubor kiba sngewsynei. Ka Meghalaya House hapoh Vellore kam lah ban ai jaka ïa kiba bun ki briew ki jong ngi kiba ïeit shisha, kiba duk bapli, kiba donkam ïa ka jaka sah kaba bynta. Don tang 12 tylli kita ki lodge, la ban share share, kata ki nongwei na ngi kiba shyrkhei. Balei ka sorkar Meghalaya ka ïeh ïa ka Meghalaya House hapoh Vellore? Namar bym don kiba heh ba haiñ kiba leit shata. Phi pynleit jingmut tang ïa ka Delhi, tang ïa ka Calcutta Meghalaya House. Donkam namar kata daw ban pynheh ïa ka Meghalaya House hapoh Vellore, namar ka long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah jong ngi ba leit ban wad jingsumar shapoh Vellore. Ngi la ai kata ka jingthoh. Namar kata ngi khmih lynti ba ki paidbah kin ïohi kane ka jingpyrshang, ka jingtrei shitom ka jong ngi kum ki nongïalam. Ym dei ba ngi kwah ei ei, hynrei ngi kwah shisha ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit. Kumba ngi don ha kane ka vision ka jong ngi, to revive, to restore and to transform Meghalaya. Kata ka dei ka thong. Hynrei khlem ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi paidbah, kata ka jingthmu, ka jingangnud, ka thong kaba ngi buh kan ym lah ban urlong. Ba ka shong mynta ka sorkar, nga ngeit ba ka sorkar ka la phah ïa la ki jong ki intelligence. Mynnin hapoh Mawlai, mynta hangne. Nga kwah ïa kito ki nongai ktien jong ka sorkar ba kin ai ktien, ong sngewbha, nai pyneh ïa ka bor jong u paidbah. Namar kane ka jingïaleh kan ym kut tang ha Khasi Jaiñtia, kumba long sha Garo Hills ruh, ki kloi ban ïashim bynta, ki la pyni ba ki ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, kan long ka jingïakhih kaba khlaiñ ha kane ka kynti mynta ha baroh kawei ka jylla ko ki paidbah. Dei namar kata ko ki paidbah, to kein ngin ïeng ryntih da ka lynti kaba ïaid. Pyni ïa ka jingdon ka jong phi ha ryngkat ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ban ai ba nangne shakhmat shisha ngin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. O ngin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Nai shah ïalam bakla. O shait don kiba ïakynduh ïa nga ki ong Bah Ardent, te lada lah shisha ban ïatylli te mo hapdeng ki seng riewlum, nga ong ban shu ïatylli tang ban jop election te ngam treh phi. Dei ne ym dei ne? Da la jan election, o wanrah da ka dur jong ka jingïatylli. Da dep election pat para ma ki ruh ïa kynrum kynram ithuh ithaw. Ha kine ki khyndiat sngi nga i uwei u nongïalam jong kawei ka seng Ri-lum u ong ngi la donkam lynti rel. Lashai la mih sa uwei u nongïalam jong kata ka seng u ong kwah tang ma u marwei. Haba kumta me ïa tang ka ïing ka jong pat lah ban pynïatylli. Kwah pynïatylli. Ngin ym lah ban ïatylli lymda ka nongrim ka long kaba skhem.